Haka gospel jong Matius lenong arpu pra dekot kat kendai hado arpo. Ujisu uhukum ki senran jong u ban lece ki jat benriu baro, ban penlong ki baro ki senran jong u. Udah hukum ru ban penbaptis ki haka kerteng ukpa ban ukon ban umensiem bakon, ban hikai ki ban kongu yaka hukum jong u. Dei halor kane kanong rem ban menta kasngi ukli do jong ka jelan yam ba Shillong uleng do sa jongi Archbishop Victor Lingdo harangkat ke jingya menjurlang ki council jong ka archdiocese lapan kha sa artli ki parish bathamai kita ka parish Smith bat ka parish Tengah. Haka shithi jong u Archbishop ulatho ngisngongo yo blay naga benta uni usnam jubilee baka balang salon sar kala dep ban plipat ba kabalang ka angnot banang penklain ka jingnya jongi hau kris. Haka pastoral plan arhajar arpusau jong ka jelan yam ba Shillong ngirapan pau ya ka jing angnot banang penkhai ki parish haka jelan yam ba naga benta ka jing syakri ka bakham janai ki para banget haki jaka ba pher. Daka basyanya ha ublay menta kasngi arpu ar tarik kala lengkot arhajar arpusan ngishem ya kani kalat ban penbenapat ba hapi baro ba ngin sapen khat ma ya ka parish Smith parish Latkor ba ya ka parish Tengah parish Bernihan. Ketika keruo bala soy do Archbishop ula tho ru ba ya ka parish Tengah an sapli pat ba hakasngi utrai kalai pau tarik ula ber arhajar arpusan ba ya ka parish Smith hakasngi utrai ka arpu khandai tarik ujeliu arhajar arpusan. Uling do saat ulapan kut ya ketika keruo daga bakerpat ekipat ublay banduai naga benta kita ki parish Thamai jong ka jelan yam ba Shillong.